katrai kamut ka Telecom Regulatory Authority of India kalawan ra ya ki katto karne ki kendon ya gitu ki telecom company ki ba penbor ya pai ba ban recharge da ka recharge plan ka ba remdor senang na shikmat pinlai no na gane namar ka try kalawan ra ki kendon kala penpau nadu katsan tarik April kala bu ru ya ka pol ya gine ki telecom company hadu arbe pratrik lari kim pentri kam ya gine kendon katra consumer action ya gine ki telecom company kum ka Jio Airtel bat BSNL pimdon kam shu ban recharge ya ka mobile phone jong phi man la ubnai da ki plan ki bar rem dor hoi ngala tho ha ka title jong ka video bad ha ka thumbnail bale nga tho kumne ngar pesang tu epi hangne katra kalpan pau ha gine kendon ba kala ong ba ubriu ba middle class ubriu ba duk unam la ban recharge kum kine ki plan ke ba rem dor man la upnai ka plan ka ba ars pa khandai nangka ka ba lais pa khandai nangka halor kane ka try ka la ong ba kine ki telecom company ki de ban wanra ki plan ki ba bid dor knang ba baduk un im bat ka try ka la pen pawru ya kane ba haman lagi platform jong kine ki telecom company kum ki Jio apps bat ki website ki jongki kidewan penpau ya gitu ki cheapest plan kamud ki plan ki ba bidor ru hangte ki de penpau namar ba kine ki company ki buri ya gitu ki plan ki ba bidor ki pen i tang gitu ki plan ki ba remdor ngi sya penbor man lau customer baro kane ke perthe kamud hapo kane ke India jongi usya penbor ban recharge da kane ke plan ke bar remdor namar umyo iya ketika plan ke ba bidor daka try kalau orang banadu menta te kini company ki dewan penpau ya ketika plan ki ba bidor kenang ba beduk ula ban recharge kini ki plan ki ba bidor bat kene ka try kalau orang ru ya kene ba kini ki telecom company kide ban thau ya ka plan keba kiba kwa ban recharge tang ban voice calling but SMS claim ka data kum kada ka plan ru ka telecom company ka de ban wanra hage platform jongka kamat pen i ya kita ke plan hapo ki platform ki lene ki website ki jongka knang ba ki brew ki bam kwa ban lenet ki bam kwa ban bendon kam ya ka data knang ba kin recharge ya ka taru claim data namar hene isni ubriul don ki ba bat ya ka keypad phone usapun bor haban recharge ka plan ka beremdor namar ketu ka plan claim ka data kam don dan ta daw ka da ka try ka laong ba ka kine ki telecom company ki de wanra ya ka ta ka plan ru tang gitu ki ba bat ya ki keypad phone ki ba pendon kam tang ka voice calling but message